long ko troy daga jing alam daga jing sarong rai daga jing sngorit ko pa shiming ring apor ko brang sa pa lo jong men sim kren jisu jemnut kiktin git na may kalom so agarten jisu doai pan amen tawin niya snok tilang yang daga jing ruai ka balai spa andre pra naga batmai lai spa andre kendai naga berim tengah ko ai fi ba filong lai lot haniga janmit ya la bani yeng bani tapkti bani ruai ban pendon burom naga benta ga jong try tengah kerpat fi inya sngo lai lot haniga por in aya ka por ga jong try haniga janmit ka jing ruai ka balai spa andre pra lai spa andre kendai naga berim ko try jisu ang hamehi na chem jing so jing men sharom shane na wadlasem tang ha minga la chem tang jisu bala ben hun haka ben sim jongan jing im jing men bakrau jisu mi ai so jing ja tan gala yami butsi ngaklen ben ban jing I jong mi atrat yanga kam shep lenden dang jisu bala ben hud yaka men si
snok tilang sekali kawai ke jiruai ke balai spa andri pukendai lai spa nyopo kabrim lai spa andri pukendai ne kata mai lai spa nyopo kabrim tinga krepa ifi baro ngini yenglang ngini snok lai lu yani ke janmit an ai ke jingero show try ngakarpa ifi baro ngini yenglang Borba pilla katre hakachingem chora nanu puji suro hana nayo jing sok shisha abas lemna lawan nanu puji suro Puji suruh hana nadu puji suruh hana nadap jing men shisha ada bensir jomna nadu puji suruh hana jingker men suruh hana om don obakanu ya kalenti nadu puji suruh hana nadu puji suruh hana nadu puji suruh hana nadap jing men shisha akan mensip jompa nadu puji suruh hana dan sayo ban shomne akarima nadu puji suruh hana hang tangan yolek men junom Allah putra nadu puji suruh hana nadu puji suruh hana nadu puji suruh hana ngadap jing men shisha haka mensip jompa nadu puji suruh hana inyarwai biang kedekot kabaar kabalai menubah kemenang dengan jamit nadu puji su unrung api untuk temai lot igi jing mot jing berkat ya ke jing im ke jong pi tin sko temai tu nyarwai kam jam jing kermen bayai ne ngala syamna shisha nadu puji suruh hana om don oban kadung ya kalenti jompa nadu puji suruh hana nadu puji suruh hana nadu puji
나도 puji su로 나가 나도 puji su로 나가 나답지 맨시샤 아까맨 심정아 나도 puji su로 나가 Jingruai kabal sauspa lai pinyo. Sauspa lai pinyo na gabat mai. Sauspa arpan riu na gabarim. Jisu nong lang brojong. Ninyarwai kamjam. Yang angan but yami lama bertaiman ya ling ba ngam syepti badon mami lam syajakaplan lam syajakaplan bajir
ke pasau sepakat ar. Bunsi na gajing embryo. Ngiyay halaga jong kamon. Kung gisang lang ila jiyay halaga jong kamon. Dang ila ikendu apadeng gajing kutlan. Isa kan mayu try. Kani gajing ruway kakaranya banipian ga chanmit ka bamenta. In pen kre ga donut ga chaya jong pi. Kakaren ban long kamon ga jong. Ublay. Long kamon jong mi. Atrai bapa hajing im jongi baru cerita halakas gitu pinbit mami mon baku jongi Long kamon jong mi haki jing ai bor bangin jong hajing yale din cha jong mi ban but kat bala Ding na bakyang tra ikloy banba Long kamon jong mi hajing jinja kuslay bajing ten jubaropa Bats kem yang try ayo iham dumen sim jong mi yang ibenda long kamon jong mi long kamon jong mi kat padang baca kriya Yarap yang itry Bangin yay ne Dekat pasau Long kamon jong mi Kat padang Bansha kriya mi Met bad min si Banlong ki jong Harap yang itry Bangin yay ne Menyarway sakoy kajigarway Haswa bangin siyang no Kajigarway kapalay spaan repuwe barok ni yang lahan dengan ciamat kamu haswa bangin penkut no yang ada gajing aku apa barok ni yang lang belakir shanda uplay shangka jingso sukcai belakir shanda
kau apa pernah long kajing suplai kaba jonut maro kat baganang shay janai bin banang shay nang daman kasih janai bin banjeli shilin terlinti lager shanda udai shanga jinsu sunjai lager shanda udai shanga jinsu sunjai kumba ular jinsu pajana blaburi du jisu halalin wakti nong shun kim labu chu lem ne yo bani hang ta kang wan puskai so si lu kami hey kang dan boru ben si ban ben ki lager shanda uplay shamba jinsu sunjai lager shanda uplay shamba jinsu sunjai kumba ular jinsu pajana jikmene jinshito bawan lapente la pada kajini nun babahape in yashanya haru ular bandabra kat kibayay shanya kin yorun sisa lager shanda unay shanga jinsu sunjai lager shanda unay shanga jinsu sunjai kumba ular jinsu pajana Terdekat kabar Belaburi du Jisu Halalin hokti Nong shun kim labu chu Lem ne yo bani Hang ta kang wan pusai so siru kami hey kam don boru bin si bantin ki lager shanda uday shanga jinsu sunjai lager shanda uday shanga jinsu
jong nakabenta ka burong jong play. Amen. Shasisian ngi pijang swabhaya phi baro shakani ke jiseng ga bakhadu jang conference ban ngi kerman bo ublay un le phla komle ke jiseng baro ki ba ngila dem ke bashpho buje ke bashibje steng bar uju umen sim jang ublay undan ban penchat bo ngi hagan ke jiseng ga bakhadu shab ngi ya chprang tu ni pendam lang ke jing duai ku kpa jing ba beneng ngi sngongu pat ko trai namar melong ublay ubabat ikhe kti ka jong me ko try ngi songo ko try bangi yo ban shakri la lo ik kerteng ka jong me klem ko no ko jing penwen bangi dwai ko try ba kan ka jing shakri ka ba khadu ka ba kum conference ka don kana long ka boring ngi kum conference bang nang la banya shap thang ka bor ko jong me ko try ho ngi phlang ngi long ki ba bit shibon ki jing tlot jing juna ngi so kmen melong oblay obayet khnang ki bruna ban penbiang nam tak keburam ko jong me shimti ki program baro bangin pendap ha ne kapor na du ko jing puli ne ktien ka bukhut ko jong me ki jing rai ki bangin yo na ki jising samla ka ba pher but kum jo ro ko khubor ka bangin yo sngo no shakri ko jong me kin long ki badap hun badap man siam ko tra apo ka jing long man siam bukhut jong me ki ne baro apa an krtang Jesus Christ amen Ngias roilang na kajing roi ka bahan rius pa alai puway na kabathamay bahan rius pa pra na kabarim shipay ukris ka kamenta kadawa utra yangi baro bantray ulapha kabalang bantay kerteng jeng uban pla haperthay badum dap jing thala but hadian bangladep ban roi ni kajing roi ngan skobha ban kerpat yai Mr. Ban Lumlang Khongsdam na kajising samla balang madan riting be nyalam yangi hawa puli ktien ka jong ublay bat kijing duai Shipay ukris ka kamenta kadawa Utrayangi baro bantre ulapa Kabalang bante kerteng jong uban pla Haperte badum dap jing thala Dongen Persian Yaki kam ki bakraw na kabenta ublay Dok mi lenti Yaki kular ki bakraw na uhi
Shipay ukres ka gospel kilet bin na Shaki jad bin real banapop kin pai no Jing suk ban ai ha per te dap jing la Day tang hu ji su jing im kin yo Dong en bersyang Yaki kam ki ba crown na ka benta uble Dok mi lenti Yaki kular ki ba crown na uhi Namar ukres pat kapalang yeng menta Kat papor kadang dan wat angin boteng Tingon nye na perte bat jing ngong pa Kijing e baro utray unweng Dongen bersyang Yaki kam ki bakraw na kabenta ublay Dok mi lenti Yaki kular ki bakraw na uhi Shua bangin yedit lang hoblay kajing duway. Tong ya snap ya kaktin ga boko kajing o. Ya ka bangila ban shem na kisam ka bashis pa khat khandai. Kat khot ka ba khandai. Kom juro na kashti benung kong jung upol sho Timothy. Nang ka basaw kat khot ka ba khat ar. Bat na ko gospel kajong Matthias nang ka basan kat khot ka ba khan riu. Ki kantin ki ba ong kum ni. Da kum no usamla on pen khoj. Yala kalenti dak baule sumar kat bukom ka ktin jong me tuot ai ano ru bani ben ye kijing long samla jong me handai to men long korukom ya kita ki bangai ha ka ktin ha ka jing long jing em ha ka jing e ha ka jing nget ha ka jing long smur to pen shai kum tai ka jing shai jong pi akmat ki brio bakin yo e ya kijing le babha jong pi But yo yaro ru yo kupa jong pi oba hakibeneng. Ila asngo ya katin ga bako ko jong blay. Tung ilit lang ho blay kijing duay. Ko kupa jong i oba habeneng. Katnong idap ik sngo ka ba kraw ya me kanya blay. Na mar ka jing eat ba aga jong me te try na bom jikut shadow bom jikut. Ba mala isnay bandon ng kat labat ngi kum ki kon samla jong ka conference. Nado menhenden ke jelang perkat kam bat kom ju hadu kan ke khlep bat kam ta medon kat lembat ngi ti try leng bakan ke sngi bangi yo ban roya ro ik tenga baku go jong me mela don kat bat ngi ti try kan kenat bangi yo ban ngap ik ten ga baku go jong me ti try o ngi dap ju songo ye me kin ablay ba don kat lembat ngi hadu kan ke khlep mat ke bamanta ngi dat wai men snei ban ngi lam ngi do men sim baku jong me ti try kam tam ngi dat wai nam ta kin rat ikin git kam ju ga conference kin rat ki bak Namatau chairman sekretari bat baro kino kit kamba per kanya play ngida dwai kanya play man snebat pen ko bori kit try kan rat ba ide bakin ang la te try kan rat banak pen telun ki kam juga conference kin kan rat baka kam jong me ablay kan long ka kam try ka yat bet yat ren ti kat gom kaman ga ba ku ga jong me shisha ki long tang ki priu te try kan rat ba id and ring ngida dwai ba man snai ro man sim ko jame te try man yalam man pen shat bori kit try ba ka jing long tlat jong kam jong ki kum ki priu Henry kin yom hat yom men sim ba ko jam et try kan rat ba ing ada duai ker pang try nam ta mission field jong ka conference kan rat mela selo jong shakri jam mission worker kan ya play ubalong shakri barit et try Henry ngi e ka kam ka ba crow ka ba ula le kan rat ablay da ka sancti ba don bor ga jam jesu meta try kan rat mela khot ya try ke men sim ke ba gordor ba kin nget ha me kan ya play ke jing ka pat ret ka jong e kan try kan rat nang e panon kamilo jong shakri ba ke ing ka
sam ke jong ude try ngidang up kemilan ti de try ba kam ke jong me de try kan ya shaprang ke nyablay bagi men sim ki ba koridor ke nget ha me de try bagi wat a try ke jing pen embelay ke jong me de try nget de wa ba men snay manam inogan kan radi kan ke por ke blang sa ke nyablay ngide buti de try kan rad ba ija try kan rad ya ki ya baroki jing sang samla ke nyablay ki kwaya try ke ban yang a try kan rad ban penun burami ke tang ba khu ke jong me de try de ki rendang ki ba tlot ke jong ki ya ablay ringi da duai ba men snay man pen shat board men sim ko je me de try ba kenang eat ban ye ruai ban penun burami ke tang ba khu ke jong me de try kat ba kenang em hane slap thai try ngi da duai ba men snay ban kat kham tam u shakri jong me de try ke nyablay ulong shakri barit e jong me de try kin kan ringi ai ngop ke nyablay ba men penun kamrat ba u de try ha ki por baro jong ka jing em ga jong u try ka jing pat red ka jong ya kan ke clip mar ga mamta is nay se try to ban slay u do men sim ko je me de try bot lai try un la to try kin kan ban yang ha kan ke jaka ga ban tang ban kran ya ga jing sha ga tinga ba ko ga jong me de try ba ki kon sam la bar ki wai ki pram sim ki ba ko dor ki ba snga ba ki ying ki sam ga jong ke de try ngin yo ma de try kan kan ya ga tin ga ba ko ga jong me de try ha ki ne ki sni de try ngi don kam ta ya tin ga ba ko ga jong me de try ngi i try ki nya play bo bor jong ba man ki bor jong soi tan de try ki bor ga jing dom de try ki thap ya ga jing em ga jong de try langi phai sha ka dyang sha ka man de try ngi i ta ga jing sniu su da de try gong ki kon sam la try ngi do jing kerman ga nya play ha ba ngi phai sha ka ni ga por thai ba man ta an rei kan rar ngi ai ngo ba me don ba ngi don yo me u play u bolong play ga jing kerman kan rar ba ngi de wai man is ne bat panon kam kar pang at try kin kan ya ki kon sam la jong ga conference kin ya play ba kin long ga jing shai de try na ta ga garteng ga jong me ba ngi ya lap ya garteng ga ba khuk jong me leng ba ga jing em ga jong i ha ki kam ga jing try ga jong i ha ki school ki bangi like kin ya play ya ki college ki bangi don kin kan ya raba try ki tin ki te like ki bangi kren ya raba try ga jing em ga bangi em de try kan sa ki ya garteng ga ba khuk ga jong me try ba ki men sim ki bor corridor ki ba pasem na ngai ya me te try ba ki men sim corridor ki bla le chgan me te try kin kan sai se se te try kin kan kin pai shame ba kin ai te te mai la ga jong ga em ha me trying it at why kin kan is ne se try to don gat lam ba kin ga por ka badang sa ni bo ti ha ke sang ti bodon bor ka jong me kin ya play snap si try ki ro jing khot kar pa jing i da ma ne try ki pop ki jing so si jong i ka man ga ba khu ga jong me na ba kin borong i pa na ga ta ga jong me just Chris na de man ta shi ki bom ji ko ro amen. The Kulishibun Mr. Banam Lang Hangs Dam Namanta Kajing Puli, Katian Kajung Lebe Kajing Dwai, Ublay Unkurku Yapi, but Kumjo Ekasing Samla of Pipi Dun. Tingin Poish Kaway Banta, but Katakalo Mangan so you roll call. Na Kajing Samla give a pair, give a contop Ekasing Samla Balang Presbyterian like Umkra, Madan Rating, Lao Soton, but Maulai. But Katba ki choir, Kitang I roll call Zonki. Yang kerpat ru ya ki volunteers jong kesing samla belang Presbyterian Rat Samthia bakin lum ya ki jing aingu te sesisian yang kerpat ke meringkong kalau umkra sebut kamdan rating kalau stun bak kemaulai kensim ke banta ke jongki.
Jesu udang wansha Jericho, katpa Jesu udang wansha Jericho. Madla rodenti usyang bapli ukrong, madla rodenti usyang bapli ukrong. Usngaw yupai bababon bayan, usngaw yupai bababon bayan. Kaibala jaw ang taukali, Tekiyatu kidaong uji sunong Nazaret udang yan, nong penkya bakrang tam udang yan.
Shaki ba trong tâm khao cực tình trong tăng shami chính hoài kinh he tăng shami chính hoài kinh he nghìn yaro ya mi chu nom nghìn yaro ya mi chu nom One shall the gajing slow, but big man ya jing is ne do ya ro, you sim kisim. Turva yaro yu sim gisim tungin kin un da jing vai ba ja un tu lek men ki ka per vai sha u yaro ya u ki kam ba mi dang le shi si per thei mi yai pen pao la ka pu ram he da jing snow mu men ta ngim le ran ka teng trong mi ban pla tang ya mi chu nom sha ki ar ta pa tang sha mi jing wai kin he tang sha mi jing wai kin he ngin ya ro ya mi chu nom ngin ya ro ya mi chu nom One shall the gajing slow, but big man ya jing is ne do ya ro, you sim kisim. Turva yaro yu sim gisim tungin kin un da jing vai ba ja un tu lek ki ka per vai sha u yaro ya u si
Tina ko por ngin yo wan pen kentang ngi jing aingu. Tingi so kemen shibun ngi dan bat ngi ya I timen besan biki nongrang. I belong ru ubai ni ki chairman berim jong ka conference te kana ko por ngan so ba ban khot I win pen kentang ngi jing aingu. Tung ina duai. Ngiangu ya me ko try lembaga ni kapor kaba kodor kaba me ai ka jeng im ka jong I kum ki kun samla. Bangin ya don sipor ka ni ka yeng kaba kentang ka jong me. Man sya skor ya ka jeng keren ka jong me. Mat ban le ru ya ki hukum ka jong me. Ko try jo suba kodor ngiangu ya me ba mela keren. Hapdeng jong I naduk basdang jong ni ka jeseng. Lembaga sor jeng ruai bat ki wei pat ki benta ki bangil yo ban pendap. Ngidang don ru ku try just bit ban pensya ki skor ki jongi. Ban play ki do nut ki jongi. Na ka benta ka kubor ka bangin sayo snow no ba usakri jome ku try. Pendon kam ya u ku kunrat kum ba mela pendon kam lamba ki por baro. Bangingit scam ku try just bit Ketin ka jome. Kan syongsa apa ki do nut ki jongi bad bangin pendon kam ya ka haka jeng im ki jongi ke baman la kasngi isnei ku try just be akum kan ka por ban ker khuru ye gini ki jingai ki barret ki jongi ki balong sibenta lamba ki jeng ker khu ki jome ya ka jeng im ki jongi malamba ki kme ki kpa ki jongi ai ku try just be bakini ki jeng ai gu Kinlong ki babet dor ban penon kam na ka benda ka buram ka jome hapo la ka jong ka conference ka jome isnei benang alam ya ka jing im ka jongi kat bagi dang sa ni ka sla chun ka kendo namangi pan kini baro tong try bau nong pen im jongi Jesus Christ menta bat halaka taru amen. Tingi dan pen pau ke jing songo ke bakrau ya ke jing seng samla balang lait umkra ke madan riting ke lau soten bat ke maulai ublei un kurku ya ke kubor ba pi ai lamba ke jing roi bat unang ai ru pi ke bor ba pinang la ban yeng ban syakri utrai lamba ke sap ala ai kerpang pi ha ba pin roi ro utrai ublei un kurku ya pi bro south lik jing samla ba pinang la ban yeng nam da ke buram ke jong ublei Ngin poin no skowe ka benta berkata kalong ka bangin yo snow ya ka khubor ka jo ublei lamba I Reverend Bhakupar Khonglam pastor menin ha ka jing perkhat kam ngila priang I phi kum wei ne ka visitors ha ka jing sing jo conference but ngi so comment but ngi snow ban aingu yo ublei bingila bandon ni phi ne ka por ngila dwai ba ka khubor phin ai ka long ka bor ngi kum conference banginang la banya de ka bor ka jong u ha ki snam ki ban wan Te na kalyang ka jong conference ngi priang sobha ya phi but ki parlok ka jong phi ka bewan lang banging scam ka jong don ka jong phi kan long ka jong kerkhu ngi conference te ngathrai boro ang itu I pastor Bhakupar lamar ba ilong wen ki pastor ba ngi iya ki bon na ki channels jong ki YouTube ru namar ba idai wen worship leader ru ba keleng ublei pendan kami Henry Khindiat tamang initiative I pastor Bhakupar Khonglam idan ha ka maulengat pastorate but I pet ru but I hikai ru ha school jong ka balang te si itai di jingte bakhindian te dai pastor idan ran kam ban penitu insalia I ka ban kam te shab ngen yo sngoi ka khubor na khtian ka jong ublei ngen yar wailang ka jingrai ka ba shispa lai phundai na ka ba thmai ba shispa lai phunyo na ka ba rim Kaktian ublei jonga kanne ka jing imbam jukut long itu yujisu ubreo but ublei ka jingrai ka bashispa alai khundai but shispa alai phunyo
Apeki majong aban yoi kaburam kaktin jong mepa kamen toyang aban syapkani yaka bayo rupa baksya kapertekan ing matkipaila kaktin hublay jong akan kacing embam jukut long itu yuji subril baru blay ngapan pau ku jing sngongu yu blay bangala bandon na pedeng jong pi kum ko conference hagani gemir ban pen kut no igini ki jinga senglang ku jungi ban yishim menta hagaban sa me ko khubor nagaktian ka jong ublay nakaliang ka jonga kini ki parlok bewan rangkat bat nga kiyeng kesem bat kabalang ka bangangadon ngatrei tang hakaway kabalang Presbyterian Maulungat kabadan hako Pernai District hakalum Rapling Presbytery bat mentangi don haka Sinod Kabapura ke KGP Sinod Pedeng ngawan ra igijing kublay ado i chairman bayalam igijing seng parlok ba iye secretary jong conference kinong kit kam barok klem de jer kerteng ki bala banjadon kini kepor ki teman besan ki ba iye ki bala bandon kini kepor ye phi ki samla na ki jinga seng samla ki ba per ki balewan poilang hakani ka balang hariat samtia ban ye shimmanta hakani ki jinga seng conference ka jing kublay ye phi we haka kerteng ka jong utrai ba nong panim jongi uji sukris kerpangru ngai kublay ya kabalang hang ni haret samtia kabala pediang ya kini kijing seng conference kijing duai ka long bo ublayun kurku ikinong sharai pastor batru ikaway pagway ka ramping kristan hang ni kabalang haret samtia kani kini ka sin ka baari nga ban poy kini ka balang ngadon kijing sngow iit kijing sngow jan ni kini ka balang kadaw ka long bagi nyakha kinyaman kijonga kidon hasenda jong kini ka ying mani hang ni haret samtia mga duay ba ublay nang yayalam ila kajong kabalang nakaway kapor siya kaway pat kabalang klem ki samla kalong kabalang klem kalaway sngaw kumen ban yu ikat ni ki samla ki balong ka minta bat kalaway jong kabalang ngiliyo sngaw i kaktin ka jong ublay lamba jong ni ka singi akan mau i way teman besan jong way kabalang hanong gendong ila day balik rung siya kaway ka ying jong ki para bagay hakaway ka miyat namarbaw day nong rep lawan slam na lengka pandalapoy hayeng langkwa bandi sya jan miet nrei umyo por kalakirki pat kum tay la lek no sya kayeng jong kita ki para bangay ban pelong jing duai pat hadin bladap kata ka jing seng duai namari day teman besan iba jai iba snowrit bah ki trayeng kila shet ja ban pen krek bam nam ta jong i henrei ong MPI tang ka sya kalabiang henrei ka po jong i katangan tang ba ibkwa ban yathu ya kata di trayeng la ong jaj bangila shet te tembasan to bam no tang di ijab peres ru kendiat ti ong to biang hi kata bi ong ti la pen krep hai la ai ta ijab peres jadi sya mo ki jaj jur ki bajaj pe ki jaj ki do ki babang ki chatni ki babang gila don lot tang bayo tang kendiat nalor ke jing tangan labam mi kata kerja labu ai kesien ke baning kong mnut ban pan biang trayeng itu tang tangan tema basan sa sisien pimo to jat ba piong sa sisien la ai biang kesien ke baar ila bam kajing bang ke bala palat tamba de nong rep yo tang arsin empat tek kepo labu kata kesien ke baar dang kwa biang tang bom nuot ban pan trayeng itu baik padang tangan de ong tema basan kasih ti kujunget laisin laiwat sa sisien pimo to jat ba pi pen bor ai sa sisien lai ta kasin ka balai la bam na te ko ba dik pha chi yang la yo thia suk
Hakawai ni kijing seng ga bai tai teman pesan ikren. Iong bakaktin jong ublay ru kalong kumbang abam ja peres. Kabang bat kayay bang. Nakapor siya kapor bang abam ka. Kaktin jong ublay ngili os ngaw na do manemen step. Manemen sngi bat mentaru. Ngam don kubor pala. Ringa don ni kaju ko kubor. Bagata kalong nakaktin ka jong ublay. Habang perkat siya pang kanika conference kanika sin ka baning kong yang Habang yi kenduk langgum ki samla kadan ka bor. Hakajing kenduk lang jong ki samla. Kabang nang wan meneng perkat. Kat ka tu ka bor jong ki samla ha Bangladesh. Ka power jong ki youth. Hadu haban ka prime minister haban mi no. Nakari jong ka. Ngaju perkat balada menging ki samla ki kun jong ublay nginteli lang melon ka wei. Amdan dujok ka bandam kenyu. Habau samla uyeng nakabenta ka buram ka jong ublay. Kapor samla kalong kapor ka badon kam tam haka jingim ka jungi. Ban seng ya ka nongrim ka baskem. Ban tei ya ka longrin yang ka badapura. Kenang bangin yo ya ka laway ka bapernay. Kapor samla ang ka Bible kadi kapor jong kijing kemen. Ngi kemen na kapor samla wat hapding kijing ngausi. Ngi judon kinong aimen sim ban pen kemen yengi. Namar laong yengi bangi don kam ban kemen. Hakani kapor jing long samla. Kapor samla kadi kapor bangi kwa ban syak ban klan ban kia kerat. Mdon hikot weru samla lani ka weru ka samla ke bakwa ban tiapang. Like tang ba ai daw tang bom yolej school kwa pep school mo ong bapang. Henry ngi kwa ban syak ban klan. Langi jrong ningi lingkot langi sngat ningi raiko. Ngi don la ijong ibuj ban pen i bangi long ki baklan. Hakamet ki baklan haka jingmut. Bat kham tam ki samla ki baklan haka jingim ka bagan jaman sem. Kapor samla kalong ru kapor jung ka jing so sin. Habang asyong ni halor padi chairman bat boleh yadon tang senrang lu semau ubi ti si jerong. Hasya bangan mi na yeng hapra ai ka kti ba ilok in ongan spray syok hendiat yapi. Kadi kapor bangala banong baka cosmetic industry kakiu bahagi ni kisgi. Ngikwa ban pen so sing ban pen bhabri wat ki advertise kini kisngiru ngai ka perfume industry ka kiu bahagi ni kisngi wat ki senrang gi bom nang le style dum ta ki le style ba kani ka por jong gajing so sing ka ba ublay ukwa ingi kani ka por ken mau samla barok ngilong ki ba bhabriu hakmat jong ublay la thau yengi hakadur ka jong u bat ngilong kordor hakmat jong ublay kapor samla ong wei unong tho kadi kapor jong gajing pot snew tip don nang ni ki bom ju pot snew kapor samla li to pot snew ba kham tam dala don katu gajing yadai mo ngi pot snew snow kumlay kendu akper snow kumlay bat kti bat ideng deng bat ubadu la pot snew kata kami mkwa benden nang penwit ken san hap na jing thia kendit badai ke jing pot snew ngi ya pot snew henry ka ai ka bangamut banong ai ba kita ke jing pot snew kendai ki jing pot snew ki ban sain duri ke jing im jongi kum ki jing pot snew jong Martin Luther King Jr. Ubara ika slogan jong u ka baong I have a dream ngadon ke jing pot snew bangan yo i ha ke jing long samla jonga bakan du no ke jing ring brau yiki doyong ha ki do le kapor samla kadi kapor jong gajing shimrai a decision making period C.S. Lewis uong kanu karai kaba pishim ha kapor jilong samla kan salong kala syai kala shisngi jongi nama kata samla ba iet shim ya karai kaba day ha gajing im jong pi karai kaba biang la kalong ka puli ka puti la kalong ka kam ka jam la kalong ka trei ka kta la kalong ka jingim samla ha kalong ying kalong semru haka pateng gabanwan ngin nang ban shimi karai kenang bagajing babi kanum yo ban lap yengi ngalong yi chairman haka ni gajing seng conference ki jia keren lingkot ni ki jia keren jerong tiong lai lai luoj hanga tangan keren haban dohun hijrut mata kamian henry ngajuong yile di baka night super habaka yat men miet ka stet ba ti yai sha ban ngasipor ban sngap ya ka ktien gajong ublay kului sibun tu ki choir ban adai ki concert ngalong once more sobang pula tu jing ruai nado iki kentien jing ruai ka rukom ruai ki arrangement jing jing tapi sa sisin ajing thap ti ke bejam na ka banta jong ki
ngaru ngajuong yeledi bangaday unong ruay bat ngalap haledi bangam don kentien ban define ya kejing ruay henry ngaong haledi ngedon kam tang ban mat ya kejing bang jong kejing ruay ku ki samla jong ko conference ken mau kejing ruay kadai ka wei ni kejing le jong ha pertei ka bangin sebeteng ya ka hang tei ha benang nganget bangin sayo ban ruay nak khmat du naman ngim dayalong gi bejrong ha ka kwaya ka bakrau tam hang tei ha benang ladadon kanu ke jingkot hak di kapor yang badingi we kalong ban yo snow ya ka ketien ka jong ublay ngila yo snow palat ya ki ai ke bangim kwa ban yo snow la kalong ya ka tma la kalong ya ke jing yap la kalong ya ke jing pang la kalong yu drox la kalong ya ke jing penjot ki babon ngila khai ban yo snow ngila yo snow than ya ki ai ke bom teishu ke jing perkhat ka jongi ki bom teishu ke jing im ka jongi ka jing ruai ka ban riu spa khat pra ka ong tang syapang ujisu ai ba ini kenta ka bangidon hang di banyaseng bagi jing perkat bat ka dono jeng ikan long tang syapang ujisu habang asyong man pen kree ka kubor ngala puli syapang uwi ubriu ka bible bat kani ka jing puli jung syapang uni ubriu ka bible ngalap ba uni ubriu bangan kren kani kami tang kendiat ulong kubu substitute haka football team hakaba usumi ban yarap yanu ba mensau ban pendap ikitu ke jaka ka besuda ngalap ba uni ubriu ulong kumutu unong ya simbentah ka drama uba syumi tang tiak hai bentai jong u bat om dadan bakin mau om dadan ba ya keren syapang jong u bat kata habang apuli syapang jong uni ubriu kani ke jingkeli ka lami hanga bat ngakwa bakini ke jingkeli ka longka ka bangin yo ban yit yel di kum ki samla hasya bangin khliap noi gini ke sengi ban jubab igini ke jingkeli pila shem na em ya ka ding pna uji sukris pila shem na em ya ka ding pna uji sukris ke gospel Lukas kalanong ga baar pulai ka dekot ka baar pun riu ti kat baki dang ya lamno ya u ka bamut ya ujisu kila ya kem ya wei usimon unong kerini ubawan na ka ribri bat kila ya penba hau ya ka ding pna banba nadien ujisu ngini duai ya ka ketien ga jong me ko trai ai ngini o snow bari ka bor jong ka ketien ga jong me hapedeng jong hi kren atrai ngi kloi ban shashkor haki jing pen kre ki balengkot bat ki bomkot bor jong aku mubriu ngadwai ga jing pen janai ga jong me baga ketien jong me kan long ga jing pen kia yangi kaktian jema kan long ka bor yangi kaktian jema kan long ka jing tau thma yangi bat kaktian jema kan long ka jing job yangi ki bayo sngo hang ni baleng bakini ki kor jing start ru ki badona ki yang ki sem mat ki benta paper ngadwai kren atra yangi kloi ban shashkor melong ublei ujongi haga kerteng ujisu amen kani ka benta kala bat yanga namar ngidang sudep ban rakhi ka youth week youth sunday bat ka wei ni ki jingpang ka bakum ki samla ngi shim sting ban sumar kadai ka jingpang klet dang menin ngai kendu wei somna rang ba ngala keli long kum no ka youth week youth sunday jong pi wong ka jing shirhem ka bala palat pastor ki jing ya poi ki samla ki jing ya wai ki jing ya tem ki jing ya shot ki jing ya kemen ngai ngu yu blei ka youth week youth sunday ngong pinang kan mau na em ni ka team kum no kum tu ka team sita yau tam ila klet no ya ka team na makata ka snow baka de ka wei ni ki jing khot ka jong ujisu ban ba e ka ding pna bat ka ni ka wei ni ki jing jia ka ba krau ta ka bible syapang uni ubriu uba kerteng simon uba wan na ka snong kerini kendiat ka jing lam khmat kani ka snong kerini ka de ka nong ba jong ka ri serenika ka badon hanot afrika lani haka daulenong afrika kiba kambun ki nong song snong hakne ke snong kerini ki dei ki Jew bat ki Greek ki badang hap hapo kajing sensyar jong ka himarum uni ubriu ubakerteng usimon udan arngut ki kun senrang katkum ga gospel Markus kelanong ga bakhatsan dekat ka bar puwei kun baningkong jong u kerteng u Alexander badu kun u baar jong u kerteng u Rufus kinong tho commentary la ni ki commentators ki ong banamar ba uwan na kataka jaka kabadai hanot Afrika ula bandai ujiu ubala banlong udo yong la ni negro
tang ba om pala ban pen shisha kata uladwan knang nakasnong jong u sa Jerusalem kabajngai kumba kandai spa mile ban wan sa ka jing khawai niam jong ki jiu ka jing khawai niam jong ka jing lat ka bangi ong ka Passover feast shisin ha ka shisnam ki kon Israel nakeleng ki jaka ki put ki sam saudong ke Jerusalem kadai ke jing angnut jongki baki ki ban poi se Jerusalem shisin ka shisnam ban pendep ni ke jing khawai niam kadau ka baning kong kalong ban ken mau ya ka jing le bha ka jong uble ya ki sau pausnam hakri klau ki penlong ya ke jing le niam ban ken mau ya ka jing le bha ka jong uble kabaar ban sngongo ya ka jing lam ba di ka jing kurku ka jong uble kabalai ban penlut di kapor ka di ka jing khawai niam ban ya selok bat uble ni sngo tho na mar kata ba Simon umi na kasnong ju na kerini ringkat ka jing kemen bat ka jing plo ha ka mensim ba unyo ban ken mau ban sngongo bat ban ya selok bat uble ha ka di ka jing khawai niam kinong wat benia ki tho ha kata ka sngi ka ba Simon nang kerini upoya Jerusalem ki jiu ki bala poi shikani ke jing khawai niam ki long omduna ya ka arpau lak tam ki bala poi shikani ke jing khawai niam ka long ke ba sngo phala ba kata ka step jong ka sngi jong ka jing khawai niam ba Simon nang kerini ula poi ha Jerusalem uyo i ya ka dur ka ba per ha ka nong ba Jerusalem uyo i sha ka wei ka liang ya ka kenhun ka bayam sngo si bat ka bayam pai donun Henry uyo i sa sikaway pat kaliang ya ka kenhun ka ba syat ka ba kenhui bat ka ba kemen udon na padeng ar ki jingmut bat umla ban sngoto ka ei ka ni ka palawan jia ha Jerusalem ha padeng jong ka jing khawai niam kam ki apostol nong ka ba ar de khot ka ba sipau ka ya thu yengi ba ka sngi Pentecost habala pendap do men simbakut ya Petrus bat ki wei pat ka kamra ka bahaneng ha Jerusalem kila sedang ban keren na ki wei bat ki kentin ni ke jing keren tli bat ke kitab kam ki apostol ka yathu bahaba Petrus uyang ban yalap ula keren ru i ka kentin jong ki nong kerini ni snau thu na mar kata baki don bon ki nong kerini ki ba sa snong le ni sa bala sa puli hakani ka nong ba Jerusalem ke ei ki ba Simon nong kerini ula le chika jaka baki jak ban riu jong u ki don bantuat jing mut naki banwat jing tip naki ka ei ka ni ka balwan jia ha Jerusalem ban yo i ka wei ka kenhun ka pasngausi bat ka wei pa ka kenhun ka ba kemen ulayo i ka kubor ba kata ka sngi jong ka jing khawai niam en sa sanar pna yo wei ubriu u ba kerteng u Jisu u Simon nang kerini ngimlap ha ka Bible ba ulaju yo kendu teng ba du Jisu lani ba ulaju itu yo Jisu Henry ke jing tu kalong ba u Simon nang kerini uyo sngo syapang u Jisu uyo sngo ye ke ministry u Jisu uyo sngo ye ke jing lap u Jisu ye ke kamba ke jong u ye ke jing hikai ke jong u ye ke jing pediang sngo ba ki jiu ha Jerusalem sita yo menshwa hosana hosana uyo sngo ba u Jisu udan ye ka nam ka babha Henry usngau lingo bantip bahakata kasngi kinsa narpna yau neu Jisu ki jingkeli ki babon ki lawan na ka jingmut jong Simon nang kerini Henry ki sakut hal air klem ke jubab ka baningkong ude ujiu pad utip ha ba ke jingyap halor ka ding pna ka de ke jingyap ka ba omla ban pediang hakijiu kat kum kitab Deuteronomy lenong ka ba arpwei ka jingyap halor ka ding pna ka jinget jong ki jiu ka de ka jingyap jong ka jing tim lani ka curse la curse ki bru ki ba yap halor jong ka ding pna kalong ka ei ka ba sngongiu ya ki jiu ban perkat ya kata ka ding pna kalong ka ei ka bomla ban pediang ha ka jinget jong ki jiu ya ka jingyap halor ka ding pna la rai penram ki bru ban yap ha ka ding pna tangi ki nong pen yap bru kinong le kam sneu ya ki marau lani ki bri ki wana ki wei pat ki snong ki bom don jakasa bat kum ta larai ban penyap halor jong keding pna ka ei ka belajia kata ka step maju perkat abang apan krek ni ka kubor bau Simon nang kerini hapdeng kita ki jingkeli ba umyo juba uyeng hapdeng utau pat ba ha arliang gilinti ba ban shu yeng hangta ban shu pet kaino
He was just peeping. Usu jengok, usu kongoy. Tip kile kumno yaw tau briu basa narpna. Hakano ko condition ki treat yu. Usia yang lang hang ta badupat ba. Ban pet kumno kile yaw Jisu. Bar habau yang nang ta uyo i yaw tayu Jisu ba umi. Nakayeng upilat. Kamet ke bala sator. Kamet ke bala jot. La sempat yu. Bat ukit di kata kading pna. Uyo i kumno ki brio ki le yo Jisu hakata ka lenti ba ukit i kading pna shalom Calvary. Uyo i ka jing kren ki brio de ki kiten klamakor. Uyo i ka jing bentiu ben. Uyo i ka jing le ke ba sngola ban pediang kumujiu. Henry hakata ka jaka ka ba uyeng jutip. But he was there at the right place at the right time. Udon na kajaka ka ba biang tam, but hakapor ka ba biang tam, ka ba juk mi lenti, bakan day ka turning point, hakajing imjongu. Uyang hang taban suya petkai, banya dan lang ba utaw pat ba ubabon. Henry hagabakum kata ka kelimat, ula day ban shakhot akisipay rom, ban kit, yakading panau Jisu, shalom Calvary. Sngaula ban pediang kumujiu. Bakan ni kamla ban long hau baun kit ikading na kabakan nyam jung u ka perking hadu kata-kata. Kinang wat benia kia thu bakata kading pna ka bau Jisu lakit. Ka jing kia ka long kumba sispa san pau kilo. Ka jing jrong jong kata kading pna ka bau Jisu ukit ka long kumba khat san put. Bat ka pengkiang jong ka long kumba praput ai. Perkat para bangai kata ka jing kia. Bau Jisu haga jing telot jong kamet ukit ya kata kading pna. Bat ukelon lenti amdon mensim sngaulem yau Jisu ha pedeng kata lenti bau ya chaulum Calvary. Ki prek ong kinong wat benia ki balasa ikakti ban ka kejak u Jisu tang ka jing reben ka thickness ki long kumbalai haduk sau enchi ka jing reben. Bat kajing jrong jong kita ki prek balasa ikakti ka kejak u Jisu kilong gomba pra hadu sipau insi kajing jrong tang uprek basau insi rung le ima hande kajing jrong jong kita ki prek bala pendon kamban sa ikamet u Jisu kilong pra hadu sipau insi kinong wat benia ki yathuru bala lap hakamet u Jisu sauspa an riu pu pratli ki dakmong la sempat yo Jisu hadu kata ke condition ba urang ba sipayu ong kalabyang katu kajing play jong kasnam na kamet u Jisu kalong kemahan riu pausan tam litar kabala no na kamet kajong u bangiken mau kapor bau dukut mensim halor kading pna bau sipai u check lau Jisu dang im nu layap udung do sum na kakrung bat kam sim lami su kasnam kalami ka na kamet jong u lalap sispa san pauteli ki deep wounds ki jing mong ki ba kam jeliu ki bala don hakamet nong penim jeng yu Jisu la ya thuru khat nyau teli ki den sya ki bala ngam maka senrong kli u Jisu ki sya ki ba bat ki barben ki bala ksam ya kamet ka jeng Jisu kam dei ke jing kia jong kata ka ding ka ba sispa san pau kilo ka ba ukit henry ka jing kia yo Jisu ka long ka pop jong ka pertai kajing kia kadai ka pop ka jonga bat ka jongi u aktor u bala ak ka film kum ka role u Jisu ha ka film The Passion of Christ ngai babon ngilay apet ikatu ka film la bon scene u ba kerteng u Jim ka Vietsel ngalas ngap ke interview ka jong u juk mi lenti haba u ak ka role kum u Jisu ka film The Passion of Christ ba minta ulong unong yalap u ba krautam u angala ya shem yo Jisu habang ngakit ikading pna bat banga sya halo kading pna kum u Jisu u director aja kutu ka film umut bat pensange no namarba kaladon ka por ka ba u Jim ka Vietsel la ring men sim shu baru Jim ka Vietsel u pla ka testimony jong u hakapor bala penyang ikading pna u ong kum ba sausan second ngadon syabar ka met jonga bat ngayo i yalade bat ngam kwa shu ban rung sa ka met jonga u ong gadi gijing shem ka pelatam bat minta u Jim ka Vietsel day shu aktor day u pastor baru evangelist u bakrautam para samla ba i jonga hakani ke John miet u Simon ong kerini ula ban long kumanga bat kumangi ai batip
yo bakan ni jing up jing seng miet jing i kadai ka ba ublei ukwa ban pen thmai ka jing dei jong u bat nga bat phi ong the gospel of Marcus khatsan arpaway lapen bor yo Simon karini mame nang tu kilakin hit ka ktien ka ba jam ba Simon le se upet ka diang upet ka mon jong u yo dei ki wei pat henry em ki kedau yo u namarulong u kham he brio ba un yarap ban kit ye ka ding phna u Jisu haka sedang ong kaktin jong boleh ulah kentai kamla pi ban long pa ikini ki we le se ulah banong khot itu iba anrai em kajing khot kalong bej yo Simon ang kereni namar udon haka jaka ka badai ban haka por ka badai ban pen kala hongpong ya kajing im ka jong u men simbok ho ulah trai borba hau Simon ang kereni haka baka jingit tep lem ju ukam sya yu wala utip iki kendon jaga nyam jiu ki ba perking ki ba te yu ula ban sya keren ben lang ula ban sya ben thiu lang ku malale yu Jisu hendai urai kot la kalong kat balong jia kat bajia ban shim ni kata kading pana ban ba na dien u Jisu ula pendep ye ka e ka ba umat Yosu ong lenong ka basan dekot ka basau pawai manu ru uban penyat ye me silenter to khile lem bat u arlenter para bangai para samla ba ie jonga hakani ka jing shem ka jong Simon ang kerini baru Jisu ka encounter ka ba krautam la divert ye ka direction ka jong u omshu sha ka jing khwai niam omshu sha ka jing le kamen henry la pen phai ye ka jing ya lenti jong Simon ang kerini omshu sha tai sha Jerusalem henry shaulum Calvary lapan phai ye jing mut jong u lapan phai ye jing yai lenti jong u om shakaba u kwa henry shakaba u blei u kwa para samla ba ye jonga ban pen kut na ikedi ka conference ni kloi ne ban ong om shu manga henry mame ha ka jing im jonga u pastor J John u ong ba ka jing im u briu kalong kum ka kali ka jing kali kalong mano balong u driver baro si katau Simon ang kerini unya ladi gini ke jingim uya ala ka jong ka jingla ba ka jing tip ka jong henry ka basngau kemen na gini ke jing shem ba u Jisu u pendem yeladi hakamon ka jong ublei ban kit ye kata ka ding phna u pendem yeladi ban lek kiu shau tau lum Calvary u ba baro ki sngo ngiu bat ki ong ulum maloi kli baladon ki skeleton hang ta halum amdan bahaying bahasem ban wan kam ki bri ki ba yap halo ka ding phna henry ulap kata kesngi bau kit kata keding pena bau layo ban yat batu Jisu ulayo ban itu khamba ya Jisu uyo ban kiu sha ulum jong kejing pen im yo u kiu sha ulum jong kejing pen khia ya kejing im sem jong ulum Calvary ulum jong kejing tau thmai bat ulum uba ai kejing job ya kejing im jong Simon ang kerini kadai ke jingnya kenduk ke basak jingkan mau om don bayoi ya ke jingnya shem ka ba Simon ang kerini ulai shem halaka jong ke jingim wei nong tho u ong kum ni ka ei ka ba Simon ang kerini ulai yo ban mat ha ka lenti shalom Calvary pleng kalong kham krau ya ka ei ka ba ula ban khmi lenti na ka jing khawai niam ha Jerusalem ngidon shibun ke jing pen kre kum ki samla ngidon shibun ki gol sa ka jing imban pen urlong Simon ang kerini udon ni ka jing angnuat ban let ka jing khawai henry aba upen dem hau Jisu ulap baka khamlong ka bakam kraw yo ban let ban u Jisu ban ni ka jing khawai niam ha Jerusalem ka jing keli ha pedeng jonga ba jongim ki samla ha sya bangin pen kut no gini ka conference hangnu ngidon menta bat kumnu ngilong tungin keli yelede hangnu ngidon menta bat kumnu ngilong kala don nem ka turning point ha ka jing im jongi kala don nem ka jing pen kala khongpong ye kum perkhat ye kum yo i bat kum sngo ka jongi nga shep ting babu na pedeng jongi ngi sngo kum bangi biang ha ba kam biang sho ngi sngo ka ba kam lei ha bala don shibun ki bala lei na shep tiang yong is no scam ha ka jing start ka bangi don yong is no scam ha ka jing klan ka bangi don yong is no scam ha ka bor ka bangi don yala diru shimet nga judwai man ka por banganum shani hala ka jong ka jing la habang nga perkhat yus im sol
Usim Saul usngau kumba udang biang tepi. Uktong yo David ban penyap yo namar ba un seshim ni ka khet sim. Saul usngau kumba ubiang ha ka kerdan sim jong henry tip ba ublei ulaken ria no usim Saul. Kadon kam yang ba dengim ki samla bangin ri introspect yelade. Ban pet yelade ko ba pet ha ka yet kmi. Ban penkut dai gini ke conference tang barwai, tang balawan jingeseng, tang balaya don mentah ka kam jong ublei. Henry ban itu yo bat ban yeshim banta ban kit igini ke ding pana. Banginom sngola hala ka jong ka bor ka jongi. Ngiem ha ka spa snem ka banganga yo I kumu pastor ka spa snem jong ka jing melen. Ngila melen. Uwe palok jong bolong udukhar. Ula kala bamut aka snem revival. Bat ki snem ar snem mai snem jupep jingeseng smart ba balet jingeseng. Hakini ki kendiat por hadin covid ngalai kendu yo ngong kumnu ke jinglong kristan jeme. Bat yang uang daga ketin hindi uang Christian life tu chalta hai. Kaya hi kum tu. Rawai hi let si jingeseng pendep iki kamram tang bakala sulong tangkum ke jingle melen. Usaitan uriam mingi kini kisngi. Angga Bible ba uyat kumutsing ubakerhu dadan kamsyu ban kata henry angga Bible ba udakwa ban nguteli perkat eka bor jong setan kumutau sing ubakerhu kidon gini kisuri haki benta jong ke Greenland ke Jakarta kapakini ki Eskimo ki basa gini ki Jaka ki jukwa ban bamdo igini kisuri namar ki bang palat ngala puli gini ke ke artikel ngala kelet iki kerteng jong gini kisuri Tangba kini ki Eskimo kim not ban atak ya kini ki suri kadau kolong baki wan ken hun. Bat ki klan bor adu kata-kata. Kila ya wat benia kila ya research. Dak kumno ngini ban penyap ya kini ki suri. Kila lap ya kawai kala. Bakata kalong baka jingbam ka bangtam jeng kini ki suri. Kalong kesnam. Kumta kai begini ki Eskimo kila le. Kila shim ki wat ki jongki ki bala nep ki dakar ki bagila shit nep baha shit pernai. Kila peniap iku iki merat ki baret bagila tak nak senam kata ka wat. Bat ka ai ka bakila le aka por menmiet. Kila si kita ki wat ki baret hang ta pot ha. Kenang bagi suri kin dawan menmiet. Kin sma ya kata ka senam bat kin kwa bam. Bat ka ai ka bagi ki suri ki wan aka por menmiet. Ki yo iki jing sma jong ka senam ka jing bam ka babang tam jong ki. Bat ki budin syanu ka don kata ka senam. Ki yo I ya ka basau baka dai ka senam. Tang kimtip baka di kesnam balata hakawat ban riam yiki. Kai ka begini ki suri gile. Ki jilia ya kata kesnam. Bat kat begini nang jilia ya kata kesnam kamlut syu. Kadau kalong baka ta dagar ni ka wat ka banep kala ot yu telit be ka shentur jong kiru. Bat kesnam na ka met jong kiru kala milang kata kapor. Bat kim sngo thu syu kesnam ayu kidi. Suki na ka jinglut jong kesnam ki telot bat ki kelon lakem yiki dak basuk ngayo I bau setan gini kisi jeng ki bamentaru kawai ni ki taktik ke jong u kan om lelei teng shisin lano shu experience shu mat tang tiak ngi juong mo tang tok ngi juong kum kita ki jing perkhat henry bonsin ngilap balariam yang ki shrip ki jong setan hakabang ngimla shu ban ke nang ta usimon nang kerini jumudur bang udon ya ublei ubala pen kre lupa ya ka appointment bat hakata ka lenti ba banet sha ulum kalbari ban tip bag jingwan jingi syaret samtia kalong biang sa sisin ka jing pen thamai ka jing ya dei jingi shimet balau jong unong penim jongi kamkut tangang ni samla le singila banong what's next saka pat hadin kani yo Simon anda ulapoi haulum kalbari ula yo ilot ikiti jing jia barok kabla jia haulum kalbari kum no bo jisu IT no ilade Simon nong kerini ulet pai no ulum kalbari om shu sha jing khawai henra ulet betches nong jong u sha kerini but uyat pen stat ban poi sha snong jong u but anda upoi haying ulong so excited ka jing kmen jong u bomla ban batai hakaba ula khot ni kalok jong u ya Alexander but u Rufus ban yo tho yiki shapang kata ka jing penim ga ula yo mat kata ka sngi ban yo tho yiki shapang kata ka jing shem ga bathyang bat u Jisu ka lenti sha kalbari ban yo tho yiki baula yo benta ban ba ya ka ding pna u Jisu Christ kai ka bla jia ngilap ka sithi Paul skinong rom lanong ka bakhat riu de khat ka bakhat lai
Hakaba upol u ai ku blei kerpang ya u Rufus badai ka kemi jong u ki bala ya don benta ka mission ka jing lap upol haka nong barum para samla ba i jonga ka jing shem ka jong u kpa u simonong kerini bad u Jisu kade ka jing shem ka ba shem lapan kala tang yo u Henry ki kon jong u ki bala ya tre mission lang bad upol Alexander Rufus bad ka kurim jong u habang apan kre ikini ka kubor ngaong try lada usimon ng kerini undang don hado menta bad unwan kren na ka conference ka basispa sa upon rio hadet samtia nganut banong un keli bet ya gani ka jingkeli pila shem na ya ka ding pna u Jesus Christ namar nga usimon ng kerini ngala ya shem ya ka ding pna jong ka jing penim abado bleun penlaingi bengin yo ya ka jing ya kendu ka batmai badu leng bagani ka conference hakani ka miet ka ding pna ka dak jong ka jing syak sitom ka ding pna ka dak ka bakdo bangin im na ka bantaki we ka ding pna ka bakot ingi bangin lenno i ka maladi ka ding pna ka dak jong ka jing yamap u Jisu mam na lo ka ding pna badu kwa ingi ban yamap kiri jong ka perthai mentaki kop ngidon utau atom bom ngidon utau misail ngidon kitup kiman ngidon kisipai balada phile bakalai ngitang tiak ngidon map pi katma juga Israel bagi Hamas pi katma ke pakaleng saudong juga ke pertai kamdon jinya map syu kading pna kalong kadak ka bakot ingi syaga jinya map kading pna haki nong room kading jing leran ki nong room kim solaban pediang bangi dei ki baklan bor ki badon bor kumno kata kejing yap lo kading penakan penim kamla ban long kadai kejing leran haki jiu kading pena kadai kejing jentut ki ong kadai ke stumbling block kapa pen wit ka ya denti ka jongi kapa pen wit ingi bangini shem yo tau mesaya ki shem kadai kejing jentut haki Greek ki ong kumno baka ding pena ingi kadai kejing ibet namar ki Greek ki bastan ngia keren ni Greek philosopher Socrates bat ki waipat ki bat tebet bat ki bastat bat syampang kim la ban pediang bau tau kon jong misteri u bayap halo kading pna un penim ya ka perthai kadai ke jing ibet Henry upol u ong iki nong korin kading pna haki banget kalong ka jing penim ka salvation ai ba kading pna kanam long tangka fashion bangi kieng kenjeri harendang kanam long tangka fashion bangi dro tatu hakimet jongi kanam long tangka fashion bangi dengum ki sing ki ring saki kiti ki jongi hendai bagata ka ding pna kalong ka bala shon sharp ya ka jingim ka jongi ka ding pna ka dak jong ka jingkermen ka wei ka balang ka banget yu Jisu ka don hakai ka ding pna ban pen i ka perthai bangi don yo blei u bala yap u badang imru siki bobom jukut para samla ba iye hasyaban pen kutno ik jingkran ka dikamiet tungini puson ikini ki arkali ki jingkeli hadu hangnu ngilakit ikini ka ding pna u Jesus Christ bat shadu shanu ngin kit yakani ka ding pna u Jesus Christ kasnam ka basispa sa upun rio bangi penlong ka conference hadu hangnu ngilalaban kit ikini ka ding pna bat shadu shanu tharai ngin beteng ban kit yakani ka ding pna hatungin kit ya ka tang kiri ki sau kan ro jong ka ying mani hatungin kit ya ka tang ka conference ka bangi kendu sisien lanu ngin kit ya ka tang habalong committee lani tang haba hikai jing ruai kat no sngi sita yo ngin kit kat no sien haka sisnam ngin kit ya kan ka ding pna ka jing khot yang aba ingi kalong ban ba ila ka ding pna kat ba jing im jing ka dang sa hasla jong ni ka pertai kabakum kai ka ding pna samla ba iet ngilakit hadu mentah ngidang don ka por ka bangi syat ni klan hakil yang baro kabakum kai ka ding pna ngilakit la ai hangi la ka jong ka ding pna bangi ngin kit kat kum ka jing la jongi kidan laingot si parlok ki be kit ding pna ki kiu yo we lu mo bajrong we na pedeng jong ki ula sok krai ula sngo thaj huang tong ini syong ja thaj kita ki arngut ki ong ngim dan por ban syong utau parlok baning kong ule akomno anda ula yang na kataka jingshong jak thaj jong u umlaban kit shui kataka ding pna u ot lengkot no yaka bat kala kham sting ula ya utau ba aru la sgau thaj ula shong thaj no bat haba u yang ban kit umla shu u klem ot lengkot henrei u ot stang no kataka ding pna henrei utau parlok ubalai ula ya pen e bet sikit sikler lum anda la poi hakliar jong ulum
Udon wei sipai wei yang hangta. Bakadan kau ikan riat ke berjeliu, baca tai siliang ada kejing ruai kejing etem kejing eput. Baru orang ikut ban lek tepi setai siliang. Utau sipai uang pun jingking dekat ding pernah jong pi. Utau beningkong ulapun bat kalahap nak syariat nama ulah lengkot ika. Utau baar ulapun haot kapoi henry kala stang menurut banyak juga kedia nak. Henry utau balai hapedeng kejing sok krai kejing syam sitom bankit ulah pen baru lapun jingking kala scam setai siliang. Baru ulah yai. Kita kiwai ki arngut ki ong salem se benginya yai lang nakadi ke jong pi. Uang alibut na din jong Henry utau sipai syaiki namaru ong la ai happy ila ka jong ka ding pana kabakum ka ke ding pana samla ngila kit yo ngila kum ot lengkot yo ngila kum penja yo ngim tip syu bengi ngidon ya kata ka ding pana ngidon kamban sngot hu hakni ke janmin syuaban pen kutno ikini ke conference ban ken mau sa sisin ya ka bengi ladap ban rakhe ka youth week youth sunday baga jingkot ka jong ujisu yang aba ngi samla kalong ban ba ya ka ding pana ngikit na em ya kani ka ding pana habang ngidon bat ki lok jong kani ka pertai ngidon ha ka peer pressure ka social pressure ka work pressure ka mental pressure kat sebab hai ka pressure ka pen bor yangi ban lenno ka ding pana ka pen kwa yangi ban eno ka ding pana tangki samla ki sngotu ya kata ka pressure ka bangi kendo bat ki lok jong kani ka pertai ngikit na em ya kani ka ding pana Hagajing start juga ni ke spark sedam ke bangingi ke teknologi. Ngayo i ba om day shoot tang ke addiction hakakiat how drugs bat ki waipat. Kalau don sakawai ke addiction bakata kalong ke addiction hakini ki media ki babo na kini ki singi. Pilap na ba pila addict ya ledi ya kata. Baka keti janga automatic kaya ceplakut bansai ke mobile ka don na ka jingbot ka klem kren ka keti ka latray la ka jong ka kam. Kena batia bangan pechwa notification ngalap bateng-teng nilalong adik hakabah ki online games ki social media ki samla kini ki singi apa sngosi kim ya dwai shu te shu blai habi ki sngosi ki bu di tu do note di bapat apa status baki parlok kin keli je ayu ya pa balai me bu kum ni bakin yo ban sei ya kajing sngo ka do note jangki Nilalong edik kan kata-kata hakabang ngi songkai si ying si semru ngi yarke maroi ipa idon sa Mumbai kakun kadon sa Bangalore imei lengo maroi kile yu ni kapa ka kun namar ngi don hakajuk kabang ngila sate ngamong galong ka babakla ngada yang ngaba dingi kisam la banginte lakam daga bangi ngitip bakading pnau Chris kaya rap ini Ikit na mi kading pnau Jesus Christ habang iyeng hapadeng upat bor uba kiwen uba ngin le kumni ngin ya tur ngin ya le ngaju ong ikini kawai hakani kari ka bau blay ulak hot yengi tungin yeng banya daya ka hakani kari ka bau blay ulak kerku yengi kum ki sama kristan tungin duai kumupol baru silas bau jumai beneng un kenyo baru blay un le ila kajong ka kamram ngikit na mi kini kading pna haki school ka bangi don haki college ki campus ki university haki office ka bangi trekam ka ba shifting kalong bangim yo issue ka bakum kata haki sngi ki jing ya menti ki jongi ngikit na mi kading pna Chris haka jing ya dei jongi haka jing im samla kadai ka por ka bangi lelang samla ngali don samla ki jing penshoi ki wan ki jing kwa brai ki wan ngikit na mi kading pna Chris Banang Chris ulang hapdeng ke jinga day ke jongi uban yalam yengi uban hikai yengi bad uban pen scam ya ke jinga day ke jongi para samla ba iet na shepting bau jisu ong khatsan Matius de khot ke bapra bakini ki briu ki wan hajan jonga hot ki burom yanga tang na kermiang sintur henry ka donut jongki ka relationship jongki bat nga ka jingai nanga abad ubleun penla yang abad ingi kumbang ong i samla ka mobile kala bandai ka rem door lani ka kumnu kumnuru henry la kamdon ni ka sim card kamdon network ka jingim jong abad jongiru ngilaban start ngilaban riuspa ngilaban klan kanu kanuru klem ujisu haka jaka ka ba udai bandon ka donut jongi ka jingim jongiru kalong ka ba klem network Unong ruai shemen sim arspa khatar uong kumni ba laka ding pna Chris uong ladap himon u klem penbor ladap himon ban bud yanga
nang taong niu nong ruai yala di len ka pertai ka jongangan du langa kain ka bakor bodru da jing sngorit shisha ba laga ding pna laka kia mano ba ongkam kia ka banjur yingi haba jinglong mensim ka swai pechau jisu kan sasting om dei shikilat jong ka pertai borba ban ba ya ka un ai ba laga ding pna ku ki samlaong niu nong ruai wat le ran ngis ngau le ran habang i shangka shi parlok habang i di sha ngis ngau le ran ban sakhi ye ke jinglong restan jengi bot i din jat nong penim wat ma uru jisu la shale ran men ba wan ban map ban penim yang nga badengi ba laga ding pna te pinjob ya ki jing pen shoy ki jong saitan borba u jisu un pen klan haba ka jinjar jur kaban ada ublay un penla yang nga badengi bengin yo i ka jing shem ka batmai lam bakani ka conference bengin kongu ilade bani shimbenta hagaban ba ye ka ding pna u Jesus Christ ublay nam ta ka buram jong o amen. Kuplay shibun pastor ka khubor o PI but ngi doi ba khubor ka ba ublay u ai lam ba shakri jong u ka long ka bor ngi baro ki badan ha ka ni ka por bangin mi na ka yang ba kentang ka jong u ngin mi ringkat bat ka jing pentik na bangile shem bat ka ding phna ka jong Jesus Christ kum ba ka jing rai ka ong perthai ngan ino ya ding phna ngan ba bangin yang ki samla ke bangin ino ka perthai bangin ba ya ka ding phna ka jong trai Ublay nang kerkui pi pastor ka kam ka jong pi ya ka jing trai ka jong pi ba ngi scam ba ka ek baro ka ba pla ai ni ngi ka long ka bor ngi ublay nang kerkui pi ka jing ka sam ka jong pi ba ki parlok ka biawan lang ba ngi dwai ba ublay undar rangkat ha kalenti ya ka jong pi ba pinai pai tene ka por ngi yo sngo shwai ka jing pin bana ka wai na ka conference ba hadin ka tan ka jiseng samla na balang rat samthia ki program hari ni ka janmit ya ka bangi pengkut ni ka jingseng conference bersiswa saupun real hadin ka ni jing pemana ngini ka jing roi lang mat mjuru insayo ya ka jing kerku penwai tekom ka conference nomba ka ni ki arli kisngi ka bangi don ni ha ka balang te samthia ngini yo pelong jing shakri jing ki south ki jingseng ta naru menin ka por riu je ka sing festival ba ka ni ka singi bo singi ka por chiboje shiboje bat ka jingseng momenta bahkan ni jeng seng ini yo benlumi gini jengkin show ya kaba kum ki para samna kum ki para bangai kirano syakam jong ka SONC bar ki jeng angu kilong kum ni ha ka jeng seng bominin ha ka poran riu PM ka jeng seng festival yo benlum kendai jar sau punyo tengka ha ka ni ka sengi ka por show mejem step ni yo benlum apun riu jar aspa kendai poi tengka ha ka por shibeje minski ni yo benlum riu pula jar sanspa arpunyo tengka bahkan ni jeseng bomtang ni belum sabo hajar saus pa khat sau tengka baro kijeng ayu kini sauti kijeng seng ni lum silak lepuk ndai hajar arspa nyobuk ndai tengka tukum conference ngai kublai pi baro ki brano sha kam jong ran ublai nang kerku ki kam ki jam jong pi lagi long ki berit ni bakhararu ai penlap kelmau ya ba penlap ban tersan kam jong balang kam tamru ya kam jong conference kum conference kadang kan jempen kemau ya kabagin session beng hari ni senam bakatang session khaatrik jong na December aja opusau ya kabagin pelong ya Christmas service bakajaka kan nong hakajin samla balang Presbyterian Port Muri ya ki por program babnya in sepentip syakijin sing samla hakasnam ngebobot in yo Good Friday service kajin kan long hakat patrik jong na April aja opusan bakane kajin sang kan long hakajin samla balang Presbyterian Maupan. Mak kejingseng Shillong Christian Youth Organization and Conference wasis pak sau penyo. Kanong kita rik sipo hodok hawetrik jong menai me ajar pusan bekerjakan kanong kejingseng samla balang Presbyterian Malki. Mr. Chairman kini kilong kijing pemna. Mr. Chairman, kini pagi long jimna, madai nak jaseng samla kecing. Saya sian nak kerpa di official, ki koya bagan syongshi po hagi jaga bafidan, hadai melawai kini jingski. Kumjuru la kerpa
iki OSHA bat ki volunteers ken sa hadin melawan ni jing syukri mai don kam madam pendapati statement tangan ni jing pemla Kubli shibu nam tadi ke jing penbena. Ngila puish ke bakut jong ke jing syakri ke jing yoblay. Hakanya ke jing seng conference. But ngidon kenyat ki kentian jing sengongu ke berman ai. But ke beningkong kalong ke kum ke conference nginum la ban penpanging nginum la klam depan pau ke jing sengongu jong yoblay. Obladon rengkat nadu menin ke sengi ha ke sengi bang ya perkat kam haduk ke klimat ke pemerintah. Ngi mat ya ka mariang ka babha ka itnat wala men step ngi ikum bagadon hi ka jingdom hendrai ublay usya skor ka jingdwai bat ngi yo ka beneng ka basyai bangila ban syakri la lut ya kerteng ka jong u ngi songu yo ublay namar ba ki khubor baro ki bu ai ngi scam ki lalong ka jingker khu ya baro ki samla jong ka conference ngapan paru ka jing songu ya baro ka ngi shimbenta ha kani ke jingseng conference naduk mensing sajan naduk kenong polis dang bat dwai kinong tem bat kinong alam ke jing rwai ki choir na baro khat lai tali ke jingseng samla namar kawai kala pentip bakanam la bandon ngi penpau ke jing songu ya ki jingseng samla baro khat south tali ke be shim benta ha ke singing festival khamdan kawai ke bapem bat kani baro hi ke de ke buram ke jong ya ublay kaba uai ka jing it yangi kum ki samla jang ka conference bangin syakri u lamba ki jing rwai ni pen pauru ka jing songu ya baro kinong kren naduk ka sengi sajan ha ka devotion i ba jeri lapang ka pastor reverend bidon box em men step i reverend dr bl nongri men sengi bat i pastor badan mangin ka por i pastor bhaku par khonglam ngidon ru pen pau ka jing songu ka bakhlau i ka balang presbyterian samthia kabela pediang bat syak ban penlong ya ka jeseng conference ka basispa saupun rio hakani ka balang ka jongpi ngiran ban prau ka jing songu ka bakrau ru ya ka jing seng samla hakani ka balang rat samthia ngi i ka jing treasure ham jongpi ngi i ka jing kelut men sim ka jongpi naduk ka sengi friday play don ban treastom bat ban penbit penbiang ki jon kambaro bat ngi songu yo blay ba ubu api ka mensim ka jing etli ngi i kata habangi wan ngi i ka mensim ka jing i ka kam ka jing etli ka jong phi nadu ki samla ki long kmi ki hep ki berit ka jing etli ka jong phi bat ngi dwai ba ublay unang kurkhu ka jing em ka jong phi kum ka seng samla ba phang la ba nya chaprang ha ki kam bat ka jing plai ka kerteng ka jong u bat ka jing penbiang ka jong phi baro nadu ka bam bagi minyo menin baro sisngi haduk kene klimat ka pemerintah bat baklal baro nangingin ai ka jing thap ketiga bekerpang ka jing sawla hang ni hepo balang piskepun da samtia ngidan pen pau ka jing songu ru kumbela band i pastor ba ai ka jing kren ya ka balang hi baro kawai nadu kilong kmi kilong kpa ki samla ki hep ki berit ki braidan bentalang ban penbiang hai benta iberit ru ban penbit penbiang ka ni ka jiseng conference but kham tam ya ka jingkershan ka jongphi ha ki jing syakri baro jong ka conference nadu ka jiseng ka menin hadu ko mentangi i ki parbanget jong ka samthia nadu kilong kpa kilong kmi ki hep samla phiadon ka jingdon ka jongphi ka long ka jing singa nyangi kum ka conference ka jing songu ka bakar pangru ya kinong alam jang ka balang hang ni hapor samthia da ka bangapen pau na du ki pastor ki timan basan kirong ba balang ki bom ju kernga yangi ka conference habang ipan jingerap bangin naki habang ipan ni ki jaka bangin penlong ki committees ki ba pher kim ju kernga ki ai jaka bangin penlong ki committee hang ni bat khamtam ban ai jaka ya ka standing choir jang ka conference bangin yo hi kai jing rai man la ka por ha ka ni ka balang ka jong ki khublei shibu ni phi kirang alam jong ka balang hani ra samthia ublei unang kurkhu ye phi ublei ka jing suk unang don rangkat bat phi bat ublei unang ai ka bor ye phi kum ka balang ba phinang dap da ka jing it ban syakri ublei bat banang ya na ka bor shi ka bor tat hadu ka jing wan ka jong u ngila poi shi ka bawai jong ka jing syakri ka jong ublei da ka bangin yarwai lang ka jingrai ka bashispa ka bahandruspa lai phupra na ka bathmai bat arspa hanyo phulai na ka barim
hapo ki jingker khu jong mi ngia kwa atrai ben shong tu pendap ka donut jongi khun ki jong mi angin long jing suk jong mi halakas ngiru to ai pada hadian bengladap ruai kan ke jing ruai ngan sngo bahasa sisian ban khot ei pastori ba ai ke jing kren ba in penlat ngin ke jing khu penwai Hapo ki jeng ke jong me ni ya kwa atrai pan shong do pen dap ka no jong ni kun ki jong me ai yen long jing so jong me jing so jong me jing so jong me halakas ngiru Hagi jingker khu ki ba ken sai tam ki ba krau tam bat ki ba kodor tam ki jong me ubleu kpa ubleu khon ba ubleu man sem ko a begini ki lai ki lang hawai ublei ki lang ubleu ban bo i ka ti jong ki jingker khu halo ki jing pendep jing ki barok le magani ki jing seng bat ka conference si barok ka wei ba wei ki jing seng sam lai ki ba dan mata ka conference kerpang e ki nong kit kam ki ba khmat jong me pen sle pen chat body ki Tap ker hai ku try be ko jong ka balang jom heret samthia ka wei bui ki ban sim ki ba kodon ki barit hari ki ba santam bat ki banget ki jom me ki ba yai peteng ban shakri bat ki ba sha shitom ta ka kerteng ki jong me mentas ki bom jukut ru amen